Kublaya pi gi pologi parajor baro ke bejo sungutanal basngap ya gi video ha kane ka channel. Te perlok ha kane ke video menta tu ne pej sa kane ka weipat kan notis kop kwai kabam ka badai ka ar pho hunriu terik nai pon new arajar ar pon riu ka bahap ha ka sngi sande. Te kumbang la onge pi man la ka por nagam ta jung tu perlok ki bala ban leji menta ha kane ka kwai kabam wala ka hap ka sgi sanderu la ban lej bat nagam ta jung tu perlok ki bom la ban lej ru was ngawi ai na mar kane ka jing betip jongahi kadai tang nagam ta jung tu perlok ki bala ban leji menta ha ka kwai kabam wala ka hap ha ka sgi sanderu. Te menta kat ba pidang pej yak jing thedo kha ka badai ha kane ka jaka kanang pleno ya kane kan tis kop kwai kabam na du ka basdang. Ya wan syakaji kop kwai kabam ya ka ba penyaj da iba da blue cream bat ki parlok. Kajaka ka de pom ka nyew kemudian mar persya ba kajaka baju penlong fit ha tengar. Ha kapung jongi kong kebilmon mar banyang. Ha ka ba ha ka te ka sngi ka sadon ru sa kalo kidro. Nagam ta ka ji kop kwai doka ka dor jong ka bai tiket ka de san spa tengka shirwing wei kwai. Bat ka tarik kumbangal onge pi baka de ka ar pho hunriu tarik benai bah new ar jar ar pun riu ka bahapa ka sngi sande. Kapor kwai kan de pho baje men step kan kut ha kapor lai baje janmit. Ha ka ba en sya ban bu jaka ha ka tehi ka ju ka sngi dau temporary sticker ha kapor pra baje men step. Kat ba ka jing ai sumha ka benengkong ka de silak ka ba ar pho jar ka ba lai ar pho jar ka ba saus pho jar ka ba san pho jar. Nang taki kon certain price ki don ar pho teli ki bandang yo kat san spa marwe. Te kumbangal ong yapi baha kate kasngi kan sa donru sa kalogidro. Haga baka price ka benengkong jong kalogidro la IAP banjit la bansim daga maruti ka barim lani daga pisa ka ba silak tengka. Ar tadi ki option la banjit haga price ka benengkong. Ka price ka ba ar kade ar pho hajar ka balai kade 10 hajar. Kad ba kador jong bai tiket logidro hangne kade tang sispa tengka kawai ke tiket bat san spa tengka penyo sibuk. Hagaba sibuk kidon spoteli ki tiket. Hagaba yak tiket logidro pila banyo tang hakatehi kasngi sande na du step hadu kapor syaban pilekai ya kalau gidro. Hagaba ka jing pilekai ya kalau gidro kade ya kapor syaban kut ka kwai. Hagaba kapor ban kut jong ji kop kwai kade ha kapor lai baje. Ki kendon kenlong hi kumajulong ha ki weipat ki competition kwai. Nalor gidok harim lade banthedok khatmai lai kuntal ha ka ar pho tarik menai bah new arajar pun riu ha kapor men step. Bat en sya ban theo ya gidok ha ki bami na kapung bat en am sya ban wandi jing di namal depan ai wai lupa. En sya tangi kitu gidong ditier kwai bat jing bam dokha. Ti nak wanta ki jing tip ko ba kambnia pilar ban pun ha kini ki art ligi nembar ki badon ha kani ka notice. Bat kani ka deru ka jing pen mau ba ha ka te ka jaka ha ka te ka pung om ju ai khwai sngi. Kumta kani ka long bas ngotanat nagam ta jung tu polok rawon ki ba julaj ban simenta ha ka khwai kabam ha ki no gi jaka. Ti nagam ta jung tu polok ki bala ban lej simenta ha kani ka khwai kabam ha kani ka si sande ka arpun ru trek ne ban new arajar arpun ru pila man lej ha kani ka jaka ha pom ka new ka bodan mar persya bat ka jaka baju penong fit ha tengar kublai sibun. Mama hết đấy. Kita kan nampak ke arpun riu trek. Namanya arajar arpun riu. Kalau biang atau cumpi.
Terapung kaba like pung kli. Cuma thôi. Nampak arpo henriu terik. Pung baar.